Ta ka dang ithuh re. To shano pat sa ithuh ngam leit pule ngam leit skul re shano ban ithuh. Ithuh re. Wan kai noh shane kan teng teng ta. Sa bhoi u bhoi ruh top te. Hello. Nga sah sha Bhoi wan kai noh sha Bhoi u sha Bhoi ruh best te. Hello. Ïa suk buit shano mynta. Nga sngew phi ïa suk buit bad nuh mynta. Ni suk buit ïa na. Te nga sngew mynta te. Apa dei jai ïa u mynta? Tip nga dei jai ïa u ngam tip. Jait bynriew ma. Ang jait bynriew. Ma. Biang. Pra jait bynriew te la ïa shi sa. Te nga ruh jait bynriew, pra jait bynriew te la ïa dei kan. Ai phi dang kynmaw tu ba ong ai sien ïa phi. Ar phi ong kren sha. Ong kynmaw ra nga phi ni kren ruma ne ngam ithuh ra nga phi. Kumno kumta phi ong ithuh ra. Ithuh ra. Nga ithuh bha te phi nga. Ithuh bha bha. Shisha. Shisha, shisha. Phim dei ra ba kmen phi. Ha. Oh, phi la shu thok phi phi. Phi dei ba kmen phi nga. Phi dei. Nga la dep search hapoh Facebook ïa phi dei ba kmen phi. I ba kmen la ïa kiak ngam dei ba kmen nga dei. Phi dei. Em ba ïa kren te dei tuh kan. Ngam dei re ba kmen. Ni ba kmen thong ni. Ni ngam dei re ba kmen thong ni. Dei. Te dei mana dei hynmen jong phi ta. Dei hynmen jong phi ba kmen thong ni. Ine ba don lang bad phi dei khun jong phi na. Ani kumno la klet se tu ba ïa kren bad nga pat. Hana la ïa kren bad nga, kham tip re nga ïa phi. Kham kynmaw shuh. La pynïateh ktien ïa mei phi bad nga tang ba kham wan mih shuh nga pat da. Shu kren ruma ni. Ani phi te da ong ruh long ba kren kai man. Kynmaw shuh sa. Ire ba la don kut. La ire ba la bu la. Ta keiñ. La don kut te nga. Ta keiñ ba nga ong kumno phi ïa khun mo pat nga pat da ïa khuid ei ei jingshisha la dei ban ïa pynbeit sha pat nga keiñ kumno ïa leh. Phi la lap ïoh khun noh man. Te, ba kloi de. Ani. Phi te ym long phi la. Shet kylla ong ki briew dei. Phi te ym long phi. Te ki ba kloi te biang ong. Long dang kata por, dang kata por phi la thiah phi bam ja katno baje ko? Alam siap ko la ta. 6 baje. Ani dang shai palat mo. Put ra khmat thiah. Nai phi em ba dang kwah ïa kren dang sumbang ruh. Nai, bai shibit nga ta te phi ba nga la sum thiah. La sum thiah. Lap wan kpa mo. Kumno ne? Lap wan kpa. Ani. Kpa kpa ïa nga sing long wir nga. Te kumno pat de shaphang phi ong la don khun shaphang phi ba shu siklai lynter mo. Kumno? Ei, sngewtynnat ïa phone bad phi dei. Aha. Ïa nga. Ïa nga ki sha. Nga dei paralok jong Khraw kan. Sa marjan bad Khraw. Ni Khraw lei ba lain ha. Ba handsome ba long hero ha ni Khraw lei. Ba long hero shano ba long gang re ba long. Long gang re u Khraw ba tough ba best ha. Dei close friend jong nga ni. Kum u Khraw bym best re. Bym best re phi. Ba tang ka rkhie bynta. U rkhie bynta ni ngam ju sngew re phi. Khynnah ba best ha ni. Ba dak, ani ap shuwa phin da ïohi em, ta ka daw phim pat ïohi re ha real life ta ka daw. Phi shu kren kat ba lap. Te phi la ïohi sa. Ani, kata kata kren beiñ. U khraw ba tough ha. U ba tough ha khraw. Nga ba u khraw la bun sien te la ïa mai, la ïa nia. Teng teng khraw le da la dih khor le. Allah, u dih khor, dih khor sa u khraw. Ai phi dih khor sa phi. Em phi, ka shu thok. Phi shu thok, u ong phi shu thok kane. U khraw. U khraw, um ju dih khor, un lap dih khor sa ei bapli baroh baroh shi sngi u shu miet ba tu computer u. Director. Computer ha nga. Tawa nyang sopet lang ba hi tarai, um dei sure computer ha nga. Ani, phi mei ba, u trei poh cyber te ne, don cyber la jong. Trei poh cyber te pu ba bos. Shisha. Da phi donkam passport size ei ei. Ïoh dud na ei phi shane sha ngim ju don masi la ïap lut masi la khali khaii Bangla lut ki briew. Phi ruh ba dei ba. Kum khraw hi, da kren ruh bun. Kumta se. Ni te phi ong shisha shi dud tang ong shane ym don masi shuh namar la ïa khaii Bangla lut ym don masi shuh re. Hana ym don masi shuh re. Don ra. Don masi shuh to. Kumno ka phlang ym don shu slen lut don masi sa. Da slen ruh. Shu ai bam hi ngai ni. Ym lah tang ban bam. Ai bam da ka, haba, ai bam da ka ja. Te ka khlaw ka tap ym don shuh. Ai bam da ka ja hi. Nga pat da nga best ha te phi. Ai bam da ka ja hi. Nga best re nga ïa phi, phi long kum u khraw. Nga pat da nga best phi, phi long khyllung ha te, long ka voice jong phi ka long best ha te. Ka voice jong phi ruh ka shu bang. Long voice khyllung ha. Phi la don katno snem ha? Ha? Oh, la tymmen la. Phi la chah khai ka? Hello. Oh, ni 14 snem. Ta te la ïahap ban nga, nga la 15 te la dap. Hello. 20. Oh, 20 phi la tymmen, phi sngap ïa ka sur te. Da phi ïoh im sa. Nga. Ta, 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 ta. Phi te ngam ngeit re ong na ba. 15 snem, 19 ne, 20 kumta snem. Mano, ma nga? Ani kata kata phi, phi la shu kren beiñ phi. Ta, ka rta hok jong nga te ka dei 18 snem phi. Ai, thuh hok ïa phi. Kino, phi jan la. Ka ju bad khraw te ba dei paralok khraw te la 20 snem beit la shu lukra. U khraw katno snem batai phi? Hato batai. Te snem nga tang, te snem. Te, khraw pli 12 snem. Oh. Dang khyllung. Pynlong re ne. Tang ka sop ruh dang bi. La heh ma nga ka nga la 18 snem. U khraw. Hi khynnah rit ra tip hi ta dih pogo, pogo aïu kata ym ju tip re. Pogo kyrteng bai te don. Ka khor aïu kata? Da khor te la khleh um, duh mynne. Tang ba phi biang ka voice. Ki ong ka ïa, ki ong ïa ka ïa ka khor. Kiad. Kiad? Ada la pa phi. La shu kren phi ta te. Phi kata te. Ta ap sha se, ni, bar, ni, i, thong ni te ba shu dom beit ma. Wat da khraw ba hap leit shi ngarok pat. Khraw bapli hap leit. Bapli hap leit tang um ha ïing. Namar ba mynsngi u hap trei, u hap shong computer ei ei te mynmiet bapli u hap leit tang um pat kyrkieh re phi la kyrkieh da ha jingthiah. Ha jingthiah de kren bro shimiet ynda ïoh ko. Nga ne hap ïoh nga bad khraw ne, ban ïa hap nga bad khraw te nga la ïa phi sa ka dei ba kum khraw ne. Long phi dei kiar sa. Ni em phi isu balan phi itu. Ne long un. Oh, nga ong ïa u khraw. em phi ini i ong ïa nga phi ini phi le ba kmen ba kmen ni ba shu sngew skuin sat kyrteng tu. Jingïahap. Ba kmen thong ni. Dei khun khat, dei khun khatduh hi phi te nga la sngewthuh. Te la dom dei khun khatduh dei khun aïu pat. Nga ong ïoh dei khun nyngkong kan. Nga ong ïoh dei khun ba ïoh ba kot kan. Nga ong da khun khatduh man kle. Biang ong. Bo na ba nga dei khun khatduh khun re. Em, em, nga best pat ïa khun khatduh em. Nai buh, nai buh sa. Ni nga dang bynnud ïa kren bad phi. Em nga dang bynnud te. Dang shu bliat da phi buh em. Long ra ap sha. Pang ïa kren sa keng. Ïa phi trei ïa u man ka sngi. Man ka sngi nga tih ing. Tih ing. Wan ïarap nga u nga top ha tih ing nga. Na, nga kwah re ban ïarap man. Ni nga te kwah ïarap pat de i duh te. Te daw. Tang ba nga la dep tih ing mynta nga mut shna ïing noh. I wow. Phin shna ïing katno mala. Phin shna ïing, phin shna building ne phin shna. Hello. Am dei re ïing cement ba shu ïing. Ba ïing ïar khot lem ba. Te shna ïing, shna ïing dieng ïa. Nga pynah bha ban shna ïing dieng. Nga top te mistri te nga. Mistri. Nga ruh nga nang te ruh shna pynah. Di la. Best da dei ba ïakynduh ïa phi em ngan shu shong me ngan shu ong me ei duh ta se shna ïing please. La shna hi duh mo duh. Em shu buh, shu buh, shu buh keng duh. Em da dei ba ïakynduh de la best. Kynduh, kynduh para mistri. Uwei bad tyrnem, uwei bad prek. Te best em. Nga ap rah lyntang, nga ap rah lyntang phi ap sah prek. Biang ra. Na phi ap rah lyntang nga ap sah prek. Kam khlaiñ phi hi ma da rah lyntang da. Dira. Kam khlaiñ da kan phi shynrang te dang la na shong long area sendon ni. Biang ni. Oh, ta te la sngewduh jingkyrmen phi di ta. Kam khlaiñ pynban da ka kan phi shynrang te dang la shong samen ni. Ni samen ba kam. Samen le direct mo. Nga la sngewthuh phi sah nongpoh phi. Phi sah nongpoh phi.